Ladaki persya kalong kacing mentoi ha kasan pertai. Upi amudi utmu ya kacing persya ya kanong rem halor kibel pan pentreka mekabha jong ki kentai. Mentirang baduk kari Narendra Modi menta kasih basau ulakan thok persya ikiseng kiba persya ya ke delimitation bill kabra keren halok sabha rengkat bat ka women reservation amendment bill da ka ba ong badon kibru kiba perkhat bau don ni jiso tenat ha kasan hima sima bat bangan yo jing mentoi ha kasan perthai Hapai siementa kecingatai halor ke Constitution Amendment Bill na kabantapan pentrekam kloy ya ke Women Reservation Act salok sabha. Upi amudi uloong bakaton kecinga samlang ladaki bill ki menjur bat pa ulong ubalapan kre na kabanta kecing permenala syai kesngi da kapa ai kuble ya paro bat pan pen kre ban print ya kadur jong paro uloong balada menjur ki bill da ka we kesur om don mono ban yo sing mentoi aa ha kasan perthai Rai hang ne kidon kibriu kiba perkhat bakadon kacing temu simet jong mudi ha kane kakam ladaki persya kalong kabangan yo sing mentoi ha kasan perthai rai ladaki ya jeringkan om don mono pan yo sing mentoi ha kasan perthai ngim kwa ya ka kredit uloong tang su pendap ya kane ngalapan krek ban penmi advertise la syai kasngi da ka ba ai kuble ya paro ngalapan krek ban penmi ya ka dor jong paro sim ya ka burom kano kador ka ba pikwa pension ngalapan krek ban penmi ya ka da ka cinglot jong ka sarkar ulapan ram ya kariti sensyar 135th amendment bill aracara punriu the union territories law amendment bill aracara punriu ba the delimitation bill aracara punriu lawan ra ban sim ban bisar ban menjur lok sabha kamen syua upi amudi ula penyang ban pentreka meka anbu kerpang na kabantaki kentai nado ke election lok sabha house nam aracara kundai bat ula ong baki MP kimde ban ailat ya kane ka kabu ka bakongsan ba kenjar ngai ula ong baki don katto kane ki por ki bakongsan ha ka ching em jong kano kari bat ka ching mur ching perkhat jok em lang salang bat ka ching la jok nong alam bat pen kelai ka kum ka ching don ching em na ka banta ka chai pen riu Kacia keren halor kane kabil ke bakongsan kelas tang nadu ke pormen step bon kidi khot lapan pau ki mat paper bat ngin ai jing tip ke bapnia bat ke batikna syaka yang dorbar halor kita ki mat dena kata katau bangam kwa ban lech kita ki jing tip pakerpang kidon katto kane ki por ki bakongsan ha kacing em jong kano kari hakum kane kapor kacing mur jing perkhat jong kacing long noelam bar kacing la jong ke em lang salang ka kelalong ases na ka banta ka jaj penriu ka ba thoi ka pateng ka ba khlain ha ke story jong kacing sensyar pai pa ha ke yung dorbar thau an jong ke India kacing don kam kalong ba ha kapor bla perkhat ningkong ya kane kacing mut arpsan ado live post na mensua balas ngeu kacing don kam ngila dei ban pentre kam ya ka bat menta ka sngi nglawan ra ya ka syaka kerdan ka balasan pura bha lapan bharo ya ka na kapor syakapor bat kane ka dei kacing itnat jong kacing sensyar pai pa kalalong daki hajar snem bat kacing job jengi ha kane ka yung dorbar ngidon kalat ka babha pan penda pa kacing long ka ba itnat ha kane kacing le jingwan jong ka kapar ulapan ram ula kentu ya ki MP bakin ailat ya kelenti ke batmai kari da ka menjuri ki bil palasiam da lok sabha ngala ong ha ka pastang baparo ngilong ki baton bok panyo ekalat panesiam banta hakum kene ka kam ka bakongsan ka batay ka chat panriu ka bakan thop ya ka siteng na kinong sungsnong jong kari ngi kinong India ngin ai kari ya kalenti ka batmai ngin sale ka jing persang ki baron jingmut pan penrong ya korkom sensyar jungi da ka jing sngorit kanekan om penwandor tai kasan perthe jong ka jat penriu ndaikan penbejro ya kalenti bar ka jing long jong kari ulaong mentirang badu uloong bakat to kene ngot ki khot lapan pau ya kicing baper ha kacing keren bat uloong baki bel kilong bat pen khlan ya kicing siam banta joki kenthei ha ka sensyar khadar bat ban thaudo ri ka kolsor san perthei ka bat mai ni ai kalenti ka bat mai kari ni persang ban thau ka bapha kane kacing penwando re kalenti ka bat mai ha kaliang ka san perthei ngas ngo bangalong ubadon bok banong si banta jong ka klip mat ka bawan ra siteng nagi paipa ha kacing thau ki polisi uloong ki kenthei kim siam laklet ya ki to ki balayang persya ya ka hok jong ki ulapan ram
Ulaong ba kijing yu ngai ka viksit Bharat kamut tangi kalintirel ka surok ne kijing tei ka viksit Bharat ka yang nakam ta ka sakka saan sakba sakka vikas ulaong kisang bhalang ki ba persya kilaong baki kersan bat petrikam kloi ka Women Reservation Acts hendai ki persya jur ya ka delimitation bill